ki Parabangeit bait bat ki parlo ki bait ngai U Blei phi baroh haga kerteng ka koridor tam ka jong utrai baru nong penim jongi u Jesus Christ sa shisien ye kendo biang kumne lingba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh banyo ban I Jinghikai halor ka JINGPYNBAPTIS baptism part 1 hashua bangin ya chakmat tungin ya pendam haga jingduai au blei bok pau jongi bha beneng ngi ai ngo be mela kyrkhu yangi lingba kiniki benai bangi leyo ban ai ke Jinghikai na Ktien ka ba em ge jong me ngi kerpat ba men yai don rengkat bat ngi mentaru ba men besa yangi lingba ka Ktien ka ba em da ka bor ka jong Mynsiem ba khot yakini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ka kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ amen. Bon na ki khot bat ki jingkren SHAPHANG ka JINGPYNBAPTIS ki sedang na ka etymology lani ka tenrai joga Ktien JINGPYNBAPTIS baptism henry hakani ka Jinghikai menta ngin sedang na ka history jong ka ni ka rukom jingpyn da ka ka etymology kan yalam tanghado ka Ktien Greek baptizo henry ka history kan yalam shadu ka tenrai ka niam Jew na kabakalami kanika rukom jingpyn da ka namar ngi deban tip shua ya ka jing sedang jong ka JINGPYNBAPTIS bat ka jing sauto ha kan yam Jew ken mau ba ka jingai Kristan bat ki rukom le niam Kristan kim shimi kinsan na ujisu henry ka tenrai ka dehi na kan yam Jew Shibun na kirukom mani, bat kirukom syakri blei, bat ki niam kirukom jongi menta, kilong ki bangela yok pateng, na ki jiu. Nadu ka jing mani blei de ki jing ruai, hadu ki jing duai, karukom yatuk hana na ka Bible, bat wat ka JINGPYNBAPTIS ru. Hot, kila don shibun ki jing kela, lingba kini ki hajar snem. Henry ka nongrim, bakalong kadak jong ka jingpyn na kapop kanete ka yaine ki jingkelapat ki pensisha banadu balawan u Jesu ngi pet ye ki baroh lingba ka yit khmat jong ka testament batmai Nyngkong ka JINGPYNBAPTIS kamde ka niam ka rukom kabaladon nadu kabasdang jong ka Bible henry kalami hakapor jong Moses. U Blei ula hukum ba Moses untau ya ka dabor tama hakabaki lingdo kidei bansat bat penkut yala di daka shua bakin rung syapo ka tabernakel ka jingeseng. Exodus lenong ka balai pau ki khot khat nyau hadu arpuwei. Hot nginum syam ka Ktien baptism haka Torah ka bamut kisan teliki kitab jong Moses nadu Genesis hadu Deuteronomy. Henry ka jing sat da ka umti kapau haki spa teligi dekat. Nadu ka jingpen bat ka jingpen gentang yaladi. Hadu ka jing sat eki jan pong. Kirukom tet kti, kirukom sum haka bat kirukom senret da ka Kaniam ju ngila ban ong, baka day kaniam jingpen yaladi. U Abraham shim don kanu ru ka jingle aniam da ka jing sat jing sum shim penbaptis yanuru lumne shim sha penbaptis yaladi henry ka jing ot share te kala sedang nadu kapor jong Abraham kum kadang jong ka jinglong de khot haka kan hun jong ka jinget kum kadang bakilong ki briu jong U Blei u Abraham ula ot share ki kun senrang bat ya baroh ki bahaka yeng jong bat ula syaot sheru yalade namar kata ka reformed theology lani ka thup ki Jinghikai shong tanrai jong ka Balang Presbyterian ki yo bat ki nyukor ya ki JINGPYNBAPTIS u apostol Paul hapadeng kani ka dak jong ka testament ka barim bat ka dak jong ka testament batmai Kolosai lenong ka baar ki khot khatwei khat ar ka khot ka ba khatwei how bala ot share ya phiru da ka jing ot share bam shim la thau da gikti da ka ba lot no ya ka met ka do
haka jing ot share u Chris kadkhot ka bakhat ar habala betep lem bat u haka ta ka jing baptis haka bala penmi lem ya phiru bat u da ka jing ngeit haka jing trai u Blei u bala penmi pat ya u na kiba yap u por hang ne u penia sriem ya ka jing ot share jong ka jutang ka barim bat ka JINGPYNBAPTIS jong ka jutang batmai kani kamut ba ka JINGPYNBAPTIS kala mi bujli haka jaka jong ka jing ot share henry begidon katu katni ki jinge sriem ha padeng ka dak jong ka jinget haka testament ka barim bat ka dak jong ka jinget haka testament ka batmai tang ba ken mau bha ba ka jing ot share kam dei ka paso jong ka jinget henry tang ka dak ka bashabar jong ka jutang Abraham haka ju ka rukom ka JINGPYNBAPTIS kam dei ka paso jong ka jing maha bagi pop henry ka dak ka bashabar jong ka jing so lang haka jing yap bat ka jing mi pat u Jesus Christ haka ju ka rukom ka jing khawai utrai kam dei ka paso jong ka jing penim henry ka dak ka bashabar jong ka jutang ka batmai namar kata tunginum pelong paso ya ka dak ka bashabar henry tungin kampen lejing mut ya ka jing Mynsiem ka bashapo ki kitab history ki atho baka baptism kumbaga long menta kami kham hadin ha kata ka later Judaism kabalong kapor jong ka jing sha penrengkang par sha Babylon kisnem sanspa prapun reu hadu sanspa lai pun reu shuau Chris ki ju ki soltho ya ka kum ka dak jong ka jing sat bat ka jing pen khot na ka pop bat ka jing tingit Mynsiem u Ezekiel u kren shaphang kane shim ong JINGPYNBAPTIS henry kren shaphang ka jing pen khot da ka jing sunret da ka Ezekiel nong balai pun reu ki khot arpusan arpun reu bat ngan sunret ya phi da ka khot ti phin long khot na ka jaklia jong phi baroh bat nagi Blei thau jong phi baroh ngan pen khot ya phi ngan ai ru ka do nu thmai ya phi bat ka Mynsiem thmai de ngan bo hapo jong phi bat ngan khlau no ya ka do nu mau na ka do jong phi bat ngan ai ka do nu do happy u Ezekiel hang ne u ai ya ki kentien jong Blei bat u Blei ukren bahaka ju kapor ban senret ya ka jong ka jing pen khot happy u Blei ongan khlau no ya ka do nu mau na phi ban ngan ai phi pat ya ka do nu do haka basdang ka JINGPYNBAPTIS kam shimlong ka rukom salon sar ya baroh ki ju henry tang ha padeng ki kan hon baret kum ki essence kini ki essence kini ki kan hon ki balet sa shaki jakarish ap ki jakakenja ki but perking ya ka anyu Moses bat ki im ka jing im ka bakhot kat la kat yai ka baptism kalong ka dak bakila no ki im lang sa lang shadin bat balapan khot ye ki nagapop bat bakila pen ye so yaladi bat ka kunhon ki essence na kum kita ki kunhon baret ka JINGPYNBAPTIS kala pur shaki pat ba bat suki kala kelalong ka niam ka rukom hapdeng ki jiu hadu menta hoi kani kam day shibenta jong ka jingle niam haga temple Jerusalem henry tang hadu ki synagogue ki sngo tho ya ka JINGPYNBAPTIS kum ka dak jong ka jing kala ka bomut ka jing sedang thmai la ka jing im bat ka jing pen khot Mynsiem haki snem ki bahadin ka JINGPYNBAPTIS kala kelalong ru kadak jong ka jing penyeso ya ki gentil ki bawan rung shakaniam jiu kabamut la dodon kinu ki gentil ki bakwa ban mane ya U Blei baim bat ban penyeso yalade bat kaniam jiu kila ban wan ling ba ka lenti jong ka JINGPYNBAPTIS ki prophet bat ki nong yalap kumu Yohanes nong penbaptis kila penbaptis se ki nong bu jong ki ngipuli Lukas lenong kabalai ke dekat kabalai
ti ulalet syakari baroh saudong ke Jordan, udayalap ya ka jing baptis ka jing kala kabamut, ya kaban map kipop. Uyoknis ubalong ubahayeng, let's say shipar arkemela ne shibakha baru Jisu, ula penbaptis ya kinong bot ki jong u kibawan da ka jing kala kabamut. Habau padba bakraw lawan bot na din jong u. Uyoknis ulama ham ya kibriu. Bakim day ban le tang ya garukom ka bashabar. Henrei ki day ban kela bamut nadu Mynsiem. Uyoknis nong penbaptis upen kan mau ya ki. Ba day tang ka jing biang tau jong ka jing le ka bashabar. Henrei ka jing kendu Mynsiem. Bat ka jing kela ka bamut nadu napo. Nakataka daw Parabangeit bait nginum da petan tang ya ka bashabar ringin kam kmiru ya ka jingkendu bat ka jingkela ka bana syapo bat de namar kani bahsua bagin penbaptis yanu kibawan na kibai pat kinyam kiba pediang yu Jesus Christ bat kiba kwa ban penia sok ya le dia bat ka balang ngida keli ngida perthau bha naki SHAPHANG ka Jingkyrkhu Mynsiem ka jongki bat hadin ka tangi sa penbaptis ya ki kumju ru ya ki kunlung jongki kime ki pa Kristan ngida penkulah ki kime ki pa ba ken pensan penrangba ye ini kun jongki haga jinget Kristan haga jingwan testa syaka yeng ke jong U Blei haga jinglong Kristan ka badapura haga spasnem ka Ba Nyngkong kidan shibun ki rukom penbaptis jongki jiu da ka ba senret da ka ba ta da ka ba the batru da ka ba pengam Dai na kani ka rukom ka bakhaddo bangiyo e ka kerteng baptizo haga Ktien Greek kabawan naga tenra Hebrew mikva kabamut ka jingpengam hot lashim ya ka kentien jong ka rukom ka bakhaddo mikva bat baptizo henrei kani kamut pat bala kentat ye ki rukom jong ki bahasua ka Ktien mikva lani baptizo kalong tang ka jing batay lingkot, ka jing kanglat, ye kiway pat kirukom JINGPYNBAPTIS. Ngila ban khot ya kani ka depiction, ka prohibition, ya ka JINGPYNBAPTIS. Karukom batay, ka jing kang ye kiway pat kirukom JINGPYNBAPTIS. Hadin kani ka history, ngin kmi ya ka etymology. Ka kentin JINGPYNBAPTIS kawan, nagaktin pareng baptism kabawan nagaktin Latin baptisma kani pat kawan nagatenrai Greek baptizo kabamut ban sat lani ban we lani ban pengam bun sin ni perkhat ba ka JINGPYNBAPTIS kalong tang da ka henrei ka testament batmai ka pendan kam ya kaktin baptism hakarukom ka bakham yar kadonru ka JINGPYNBAPTIS daw Mynsiem bakhot bat dakading ngi puli ka gospel Matthews kalendong ka balay ka khot khatn riu u Jisu te ndala penbaptis ye u kabamut ka JINGPYNBAPTIS daka ha u yotnes nong penbaptis ulakiu no kumni na ka hakmi ru la ple ye ki beneng ye u bat ulayo i ye Mynsiem U Blei bauda hiar kum ka paro ba udawan shongru hau kabamut hadin ka JINGPYNBAPTIS da ka ya u Jisu ulayo mat ya ka JINGPYNBAPTIS daw Mynsiem bakhoi habau Mynsiem jo Blei lawan halor jong u hau kum u paro Lukas lenong ka balay ka khot ka bakhat riu u yotnis ulaya thu aki baroh udaong nga shisha nga penbaptis ya pi da ka henrei sawan ubak ham kraw yang utaken penbaptis ya pi daw Mynsiem bakhot bat dakading kabamut kani ka JINGPYNBAPTIS da ka kalong kay ka bamangi ki briu ngi pendep para briu henrei ka JINGPYNBAPTIS daw Mynsiem bakhot bat dakading kalong ka jingle pela ka jong U Blei kadonru ka JINGPYNBAPTIS daga jingsha shitom ringkat baru Kris Matthews arpaul nong ka khot ka arpulai u ya thu te haki ka bamut u Jisu
uyathu haki senran jong u arngut. Pinyo di shisha naga kuri jonga, bat da kata ka jing baptis, da kabala penbaptis yang an penbaptis ya piken. Kay kata ka jing penbaptis, kaba an sa penbaptis, ya kini ki arngut ki senran u Jisu. Ngin peit ka gospel Marcos kalenong ba sipau. Ngin puli na do ka khot ka balai pusan. U Jacob bat u Yohanes ki kon u Sebedi. Ki lawan ti ha u ki daong ko nong hikai ngi kwa ba menle yangi ya ke bangin sapa na me. U laong ti ha ki ke ba pi kwa yanga bangan le ya pi ki laong ti ha u to yangi bangin syong uwei syakamon jong me. But way pat syakadiang jong me, haka burom jong me. Kiwat igi jaka badon burom marsenda baru Jisu. Hendreu Jisu la ongaki pimtip ke bapipan. Pila bandi nagataga kuri nakabang ngansadi. Bat ba anpan baptis ya piru dakata ka jing baptis dakaba ansa penbaptis ya nga. Uji suang pimtip ya kaya ka pipipan. Pipan banyat ling baka juk kalenti ka banga day banyat. Kalenti jong ka jingsha shitam. Pila bandi na kata ka kuri. Pila ban sya penbaptis kumba an sa penbaptis ya nga. Kadakot ka balay pukundai. Te kila onga o ngila. Hendreu Jisu la onga ki. Ya kata ka kuri na kabangan sa di pindi shisha. Bada kata ka jing baptis, da kaba ansa penbaptis yang an penbaptis ya piru. Kabamut baka ju ka jing sya shitom, kabangangan ya lingba piru pinsamat kendiat nagata. Kabak hampela kalong bau pol pat Ukraine SHAPHANG ka jing penbaptis ya ki Israel mensua hakapor jong Moses. Nagashiti ka Ba Nyngkong jo pol ki Korin, kalenong ka ba shipau ka dekat ka baar. Bala penbaptis ya ki baroh yau Moses hau tau lo barhakata ka duriau. Kani ka jing penbaptis hau lo bat ka duriau ka penken mau baki Israel kila yai lingba urishot lo bat lingba ka duriau basau. Ka jing penbaptis ha ka duriau basau kalong ka dak baki la yai lingba ka jing yap henry kila lat im. Kajing penbaptis haul kalong kadak bakila yat lingba ka jing don rengkat jong U Blei ka presence ka jong U Blei bat kilama daladi ya ka bor bat ya ka jing kentang ka jong U Blei nakini ki jing so thu ki bayar SHAPHANG ka jing penbaptis ngin poi menta sya ka jing penbaptis daka haka kerteng ka jong U Blei pa U Blei khon baru U Blei Mynsiem ba khot kabau Jisu ulah hukum igi senran. Ngi syame kani ka gospel Matius kalenong ka barfu pra ka dekat ka ba kat kendai. Namar kataken to ke dalet no mapi to penlong senran igi benriu baroh da penbaptis ki haka kerteng ka jong ukpa bat ka jong khon bat ka jong Mynsiem ba khot. Nang ta ka gospel Marcos kalenong ka ba kan riu ki dekat kat san kan riu. Ula ongru haki to let chaka perthai baro ba to yala pega gospel ki benriu baro teuta ubanget bat yo penbaptis on penim henre uta ubamnget on penrem u Jisu hikai yegi senran bagi day ban penbaptis ya baro ki ba pedianga ka gospel u Jisu Kris day na markani bagi balang kristan shito lup ka perthai ki sngotu ega jing penbaptis kum kadak ka bapenia per ya ki bamnget na ki banget kalong kadak ba ki banget kila eno ega niamrim ba kila wan ban long kristan ngiyo ibau Jisu shim ya ka jing penbaptis na ka rukom ka bala don lupa hapeng ki jiu hot ka de ke ka bala don lupa nadu shua jong u henre u benrap shu baka day ban long haka kerteng jong U Blei pa U Blei khon bar U Blei Mynsiem ba khot Parabangeit beit ka bor jong ka jing penbaptis kam day manu ba penbaptis lani ka rukom penbaptis lani ka jing jeliu jong ka jing penbaptis
Henry ka board jong ka JINGPYNBAPTIS. Kalong haka kerteng ka bala penbaptis yang ngi. Ka kerteng ka jong U Blei U Blei kun, baru U Blei Un Mynsiem khot. Ka ka jingmut bat ka jingtau jong ka JINGPYNBAPTIS. Balay ba mangi ka Balang Presbyterian ngi penbaptis gi kunlong. Ngin se keren SHAPHANG kini bat kiwei pat ki jingkili haka patu jong ka Jinghikai. Ngeit kani ka Jinghikai kalalong ka jingrap ya pi. To U Blei Un kyrkhu ngilang baroh. Naka benta ka buram ka jong U Blei. Amen.